To hake ni gapor ngadan ni gaban ai biang ini ke jing hikai kabang kwa ngan keren ya ke ju hi ke jing hikai ke bangala sedang nadu ke ni ke sengi mande bat minta ke sengi ngan ai biang ini ke jing hikai ke bang ai kerteng ke Kamram lani ke Bynta Jong ki Ngeit nga keren ni ke ni namar nga snut ho bakadon kampalat hagi ni ke sengi ke bakhat do bangin hikai bahaya gani ke role lani gani ke Bynta ke bakum ki banget ngidon la ke Bynta ke bangi deban pendap gani ke jingem ha bangi em gani ke perthai tinggal keren shibon ni gani ke role ke Kamram ke jong ni kum ki banget and rai ngakwa banganda hikai pinia bahaya gani kat ka bangala ban hikai na gani ke jing hikai kumanga syong borobor bangi no mi kirki ban hikai rai ngan ya suki jai ngan hikai ia kani ke Kamram ke jong ki banget lani ke Bynta jong ki banget ke ke baki don ban le ke jingem da ka bang sedang na ka long yung long sam fi ingala pen i gini gi sngi na ga gospel ke jong Marcus kal nang go benyo ke de khat ke bakhat lai ngala pen i bau Jisu kuran nadu ke tu ko por o ong ye gi Farisi ba pi pendu no e ke tien ke jong blai da ki rukom pateng la pateng jong fi bat kum kini ki fi kai bat hilero fi iteng teng nda habangi la shakri yo blay ki don ki bangi hiar pateng ki bangi le ki bala hikai pateng yangi ki bamban jinga day setia bat ke tien ke jong blay ki balong penban ke ba wit ye ke jing peniat ke jong ke yeng ke sam ha ke jing shakri ke jing yo blay habangi bat sai ke jing hiar pateng te ha ke ni ke jing hikai jong ha nda habang sedang ni ke jing hikai mendaga sngi nganda ya benia aba ngan keren syapang ke Kamram ke jong ki banget hala ke jong ke yeng ke sam bat ngakwa ngan daya jengai baha hagani ke jing hikai namar kat kum ni ke Bible le pipulien ke gospel ke jong Lucas kalau nang ke bakhat way le pipulien ke khat ke bakhat nyo u Jisu wong Henry bau da tip ye ke jing mut jong ki ula ong ki kahima baro kabayale kenti kabayale makanti kan jatno bat kayeng ru kabayale makanti kan kelon kata kade ka bau Jisu kuran wang kahimaru kan kelon na da kayale makanti kayeng ru kabayale makanti kan kelon bat piyo iya kini ki sngi ki yeng ki sem ki kelon yeng ki sem ki pai shi ke jat ka pat ka pra yeng ki sem ki klumara ke jinga dei joki ka daw ka dei baki don ke jinga le makanti but pinda wat bahaya ke ni ke jinga le makanti ka mot ke jinga ke jing bomis tu jing mot ke jinga le persya yeng sem abang makanti ka mot baki le paramaki kadang ke jinga klumara yeng sem shi yeng shi sem ka daw baro ka dei namar bangim biang ke jing hikai bat bangi penkela khongpong i ke jing bu bet ke jong blai bat nga kwa menta ke sngi bah banga hikai ke ni ke jing kwa jonga ke dei mde banga shukwa bangan hikai hre nga kwa bangan hikai baka yeng ke sem jonga ba jong fi kanam de ke yeng ke bele makanti kanam de ke yeng ke bani kelon hre ke yeng ke dei ba ko ba khlan ka bala ban penkelon ni ke kut jong ke jing dom mde ba usaitan unio ban penklumar ye ke yeng ke sem hre bangi ngin ki nong ele persya daga jingelong ko wei jong yeng sam tenga kwa menta ge sngi ba habanga hikai ye gani ke long yeng long sam nga kwa banga da pensya fi hagani ke policy tang hang neru larangan hikai ngai hagani ke voice ka ba arspa propulai nga tarai ngan penkut tang hagani ye gani ke wei ke point ke bangan keren menta ge sngi bat nginang ya chikmat bani kai company ai gwe pergi Kamram lani ki Bynta kum ki banget ki bangi de ban le nganom pat poi shi jing seng nganom pat poi shi snong ka thau nganom pat poi shi trei ka ta rengan poi shua ha ga jing de bat ka long ying long sam ti habang kran ni ga long ying long sam khnang bakan shai fi nga kwang na wan ra ha ga rukom ka berhenti ba bat ka ta ga de ka bang bu de ni ga jing kli ka ei ka long ying long sam kata kadai ke tien ka bang kwa ngan wan ra ag ni por ka e tharai ke ni ga long ying long sem ka bang kran bakum ki banget ni de ban snut hu ka e ke family
Namala dengan ong le ketien pereng ke family pi sungut ho ke ega family ke mat ke long ying long sem ke ketien ke si. Bara ba ong ke long ying long sem ngakwa ba pin sungut ho ke ega long ying long sem ke dei ke ba kun trup yo kpa ya ke keme ba de gi khon. Ngakwa pin de yo ega ta ke jing mat ro. Fi hang ni ngan pen shai fi kendian. Ba pi de pen shai ega taro. Fi teng teng nim tip ke ega long ying long sem. Ke taro ke ega besneo nganda keren bahai gini ngakwa nganda pensyai gini kala bani tengko hagini ga bang keren mene ala ong fino marcus unang menyaw do khat lai ba ki jing hiar pateng jingi kila bani tengko agini ga jingi kai jora ring ngakwa bakum ki bangai nama ngakren yau bangai ngakren yangi ki bala ngai how jesus christ ki bala ngai ke ketien ke jong play fi la na fikran ga rukom ko jong ke ketien ke jong play haga jingi day bat ka long ying long sem abang ka li menta ngong ka ka long ying long sem ka ga family nga wan ra fi ki gi badon nga ni family la ni long ying long sem de tang pa ka keme bat ki kon nga de sange ga ta khnang mo bin tip ba ga family ga bo play mot ga bible ga de be ki keme ki pa ka keme bat ki kon ndan shu de gi we pat se pila binong shanu thau shanu kiao shanu ki ksiu shanu ki persakurim ya kata ngam kan thop ha long ying long sam se don preng jong fi ne fi don ki kiao ki thau pi ban pen pi don ki persakurim pi don ki ksiu ki pi ban pen ya kata ngam ye kren na ba ngayo ina ga bible ba ka tim ki jong play ha ba ka kren hi ya ga long ying long sam ka kren be tang yu pa ya ga keme ba de ki khon nganda pri pi na ga bible nganda pen i fi na ga tim ki jong play nama pinda puli na ni kitien ke jong play ke kren shai ke ta pet ngan puli na ke kitab genesis ke lanang ka ba kat no ke lanang ka ba da pi puli nang ni na ke kitien ke jong trai kala da kren shai ka ong ke lanang ka ba ar jong ke kitab genesis da pi puli ke bible ka ong komne nda ba trai ula dep ban piniot hi ayo adam bat ula thao ye ke im le sei ke shin krong ke jong bat nang tau la thao ye ke im ka balong ka briu ke jong bat no la penlong ka bible ka ong ha ke khat ke bar pulai jong ke kitab genesis nong ba ar ka ong u adam ula ong ka ni men ta shi sha ka long ke shin jong a ka do jong a ye ke ni ke on khat ke briu nama bala shime ka no briu nama ke ta ke u briu un ino ye lo pa bat ye la ke keme bat un yai ne bala ke tenga bat kin ye long ru ka wei ke do Figani ka deka nongrim ka bangayo I kabalong ka nongrim kani ka deka nongrim ngan ong ipi kani ka deka nongrim jong ka long long sam baling ka keren ado kan ni na bangayo I bangila klumar mangiminta dan ki yeng finyo I ki dan ki yeng ki ba ki kme ki pa ki dan ki khon ki bala khame na ki li shongkurim ngani thui fi teng ki poi shiga jaka ga ba daki bones nem shuk doplut to bat persakurim bat ktau bat kiau bat khon bat siu ngani thui pi na mga ngam ju ong khnai ngam ju ong miau ki brium ju ong so na khwa ngani thui pi ki pateng jo pi ki pateng gi bisi pateng gi bar pateng ngani thui pi ki dop lang ang ta de hang taru ka kelumar ka yeng ke sam na mabalai pim sngo thau ye ka tu ka long yeng na ma ka long yeng ka ye kan thop lut chibon pi mai khon uk pa ka kiau ka mai pi mai khon ka u ka kme ka uk thau sha nang ta de persakurim so thop ni a I so thop ka bam so thop di so thau shu kelumar ang to bat ka kwa ngan da pen shai fi na ga bible habang ka kren shipang ka kamram ka jong ki bangai ga long yeng long sam nga kwa bang da pen shai ka ka long yeng de ga ne ga mga pen I fi ba us pa ma ka bible ka ong ne kini angut ma ong adam bat ka im ka kren ni pa bat ka keme hadin be kele kendo ki hab ban ino yala ki keme ki pa bat kini ai ne bala ga tinga bat kini long ka we ga do tene ka tien no fi de ga don kam ba pi de ban snot ho nou, u blij u kwa ben kirk hu je getage family. U kwa ben kirk hu je gelang je lang sem. U kwa ben kirk hu je u pa je gekme ba de kikon. U kwa ben kirk hu je getage je. Kwa ben kirk hu je gepateng ba si pateng ba ar pateng ba lai pateng ba pi khle lang to kwa ben kirk hu je geparat gekme rat gektaw gekiau. Kwa u kwa ba un kirk hu je u pa je gekme ba de kikon.
kita ka dega family lesi pila pinong persya kata lesi pila pinwan ra ang ne banong ngipat ngi bedai ki kun khat do ngi haban pet ki kime ki kepang ngi haban rilang ngi kita ngi haban pet kita ngi bread shanoi kita kamot ublay nom kur kui ngi ngan sa pensyai kita sedien hari ka bang kwa bangan kren bet kum ba ka dai ban kren kat kum ka ni ka bible hi haba ke kren ni ka long yin long sem ka dai ka badan bet tangu kupa ka kime bat ki khon namal ka ta ka dai ka basuk ba bangan hikai fi nagaktin ka job play namal ada hikai pat sa yu thau se ka kiau ka khlem dan nongrim na ka bible de dan de na ka bible ba ang le kum nu yu thau yu kiau yu da dan e ka nongrim ndre ka hikai bet tang yu kupa kum nu le e ka kime kum nu kan le e ki khon kum nu kan le bat ka ta ka dai ka badan bon na ka bible te na ta daw nga kwa nga fi klemi kai ni ngin lep noi xiu ngin lep noi ta gi lai pateng ba sa pateng klemi kai gum ta klemi kai gum ngin le to khau bla te men to kiao bla mo ta kiao bla no tam klemi kai lep non rik kai hi kai be ya kan ni man nga pen ipi gi khat bible shadin pin su ho ba ga ni ga don kam tang ni pe bat nga na ga ktien ga jo blai ga ni ga por snaba pia bang kren jepang ka long yeng long sem nga la pani fi ka long yeng long sem ka kan thop yu pai ka me ber ki khon but haba people ba ye ga bible fi yo I ba ka da pen shai bnia ba u e ku pa ka e ka me ber ki e ki khon nga Ngeit ba ga ne ga jing hi kai janga ga ne rap fi na do matang sni bala da pi ko ngo i ga ne ga jing bu bet ge jong play ma pin tip ela ga jong ka Bynta kum ki ba Ngeit kan pelong i ga yeng jong fi bom dan mano ro bala ban nyau ben fi ni i ga yeng jong fi kan dai ga job people in the bible hilap ba kala da pen shai ba u e ukpa na madan ki breu ki ba on la de ukpa andre ga bam tip ele de bagi de ki kpa ngan da pen I fi na ga bible ba ukpa ga bible u de badan shibon ki aka ha ga ni ga tin ki job lai singan kren kham khore ni ga tin kin dia ro nai shimi ga kerdan kpa nai ongru nga de ukpa la da piklem le kumukpa hagini gi singi ngi I gi yeng gi sem gi jat pat ki pra na mar ba ukpa o klem le kumukpa fitip ka sara la da pin pulina ga bible haga kitab genesis nang bakhat pra bakhat ar fin labba ka sara yo abraham ka klem khat ko ukpa ka khat ko kan ran master in english ka khat yo lok le jong ukpa ngi mentang ong be u neu de lok jonga nda kali ge breu fi de ito u tu lok jonga nga ka kwa nga nong fi pi yo ina ga bible ba ka sara yo abraham ga khat kan ran fi lada ga bible ga hikai ba ka sara yo abraham ga khat kan ran ka ba mot hadu kat no kata ga jing kata ka kertan ga jong pa ga dan bala da ka lok ka tengah ga jong fi ga dai ban khat yo tengah jong fi u kan ran kamot ka jing im jong pa ga dai ban dai shisha ka jing im ga ba kat u pa tapi pule abraham ga bible dai shisha u pa udon la jong battalion ude briu bu kraw ko ngo you play we ya na ko ge jaka shi ge jaka de jinge ude briu bu kraw bu job tomorrow ude kupa but they ne ta down da bu abraham ya don you can do ye sara pet ye ka sara ga pet you abraham ka yo ibo ne ude briu bu kraw but habaga khat you kan rat kamot ka buram na kwa nong fi ga ni por teng ki don ki kpa gi ba diman ba pide ben bura menga re ki klem le ko mu kpa bara ba pim le ko mu kpa pim tip ila ga jong ka Bynta na krani ki bangai ga ni por la da pide ki bangai pide vin tip ga ni na ki tin ga jong play ba kpa de kpa bu don ka iktiar bu don ka bor u don ga authority kata ka ikhtiar ka bala pen kop do play bo ndeu kpa na kata ka daw ka bang kwa man ta singi dai bang ni kai fi kum ki kpa
Bekum no fin le ala ga jong ka yeng, but ka eka Kamram ga jong fi ha ga yeng, ngan pen fi kat kum ga ni ga Bible, bau pa ha ga Bible ka keren kum ne, ka keren bau deu lingdo, ukunja priest, ukunja lingdo wa ga yeng. Mde pastor ban nong pa yeng jong fi mde ki nong yalap ki nong duai ki ba yeng apet hagini ki sni teng ila bakla yi gani ruba teng ki kini jungi ma garukom ka si jungi ki kini jungi ki khamdon bor ban pa ba de hanta fin lap ba ki kini ki dan la jong yeng ba nu pa usong gani ki yeng bor don bor tu le yu tu yeng la don bor na ka ta daw na kwa ngan ong fikat kum gani ga bible ukpa de be ukpa tu ga yeng de mau unong yalam ngan bo de tin de lungdo nama pindah pulih naga Bible naga kitab Deuteronomy kalau naga Henry udah pulih naga dekat besar ublay Quran naga jat dari Israel abu Quran naga ni uang tumen iet you try lah naga download jam berok naga board jam naga jingmot jam berok but uang kamu uang lebih pulih dekat berhamsi den uang tumen hikai ya ni halaki khon haba shong haba yat haba tia haba momen hikai ki men te gani ka ktiem ka jong play haka men tho ga shalang mat jki kti ga jong ki hagi shaukat ga yin jome balai kare ka Kamram ga jong ukpa de ban hikai ya ktiem ka jong play shaki khon ta de ukpa Davide ki kpa nga kwa fino mi kai ki khon begin di secret begin di kya wala hikai ki khon begin kren ga ktien si ten sang wali kai ki khone go par wali nga de ku pa ta na mar ba bi shi pendap pen biang re nga kwa ba ben de hikai ki khon de jinglong jingem ha ga ba pi pen i ki ba pi de u lung do u ba ki khon ki ne yo i ba pi de u lung do aba ong lung do ko mot u ba yang ye ga ban ya lam ye la ga jong ka yeng man la ga sngi ban du ai ba ban hikai ki khon ye ga lenti ga jong tra wang men hikai ki khon ha ba me shong ha ba me tia ba me ya ru bat nga kwa nga nong fi ni sngi ba le ka klumar ga yeng ga sam na ma pin lap teng ka ukpa ule kom ka kemi ka le kom ukpa ba le le amta ka daw de bu ukpa shime la ka jong ka kertan ban le kom ta ba te ne ka daw la pi pule ba na ga Bible wat ha ka kitab wat ya kan la wanra biang ha ka city shi ga Ephesus ngan puli ga ni ga nong ka ba Henry pe wong kom lo ka khat besau ka Bible kong phiru ki kpa tu wat pun bitare la ki khon Hare to sa pjai ki ga jingi kai bat ka jing sneng utrai nagata daw yang na kwa ngan pen ki ga ga jingi kai ai ma pi ki kpa ba ben shime ga kerdan kpa penlong ina di ba ben sngo tho ba pidei ukpa pidei ai ba ga tanga jong fi ki khon jong fi ki ni i ba pidei shau kpa ba ado ba ga keme gan khat pi ukun ran hon imla ado kata mentang nginum sotanan mo bi lok dengan khat nga kan ran la se ben yo snow ben so dom ben man re kata ga ktien ga dei ga badan jingmot Inum da hot e kan rat ring ide ben snow tho ba utngau dei u badan bor u badan ko authority u bala But nga kwa nga nong fi ni ko por la nga pni fi bo ku pau de lingdo ka de ko kraw but nga kwa ben jitep u e lingdo de bo yak na ka ta ki wei ulung do de be yang ni gaban yesu peni sok baru blai na ka benta ga judgment Israel utau de ulung do baru jisu long rang ba ling do jingi u be yang na ka benta jingi para ba ku pau de ulung do ala ga jong ye de be yang na ka benta ga lok u be yang na ka benta ki khon u be yang na ka benta ban hikai ban psa ban hikai ban psa ban pija de ga tien ka jong blai utau de ku pa ka ba lai ngan peni fi u ku pau de nong ya lo ngam dadan ban pen i de khot bible ga ta fi te ko pa de nong ya la o be la me ki ka ko jing snow tho bo bleu bo ga no cho vi pe de Abraham bo mi no na po ka to ga ri ga rim ga jo ba bo let men ko ngo you play ba bo ko ngo you play ya lam bet ga yeng ga sem ga sara ga bot ga yeng jo ga bot ba le ga bot na mar bo pa de nong ya lam u Jacob ya na we ge jaka ju ge jaka but ngani tu ipi ke yeng ke sem ki briu ke Rachel baro ki bot but pi puli u Isaac ru ya lam kleng ge Rebecca but ngani tu ipi ki khon ki ti ge bot but ke ya na we ge jaka ju ge jaka ka ge ni ge mot u Moses ya lam la ge jong ge yeng ke sem ki bot Joshua ya lam la ge jong ge yeng but u Joshua ba khat du ong la da pim tre ban shakri u play and ai manga ba ke yeng jong angin shakri u try u de pa u bala ban ya lam la ge jong ge yeng nga kwa nga nang fi ni sni teng teng pau o man le chita ka me ga le la ga jong ta ki khon la ga jong na ta le kum no pa teng teng u krem le ko mu pa nga kwa ba vin le ko mu pa ni sni ba vin shim ga kerdan ko mu nong ya la ma la ga jong ga ye u pa de nong pen da u nong pen biang ro
Macam sultanat ika tak tien bau Jisu ang haga gospel ke dong Matthias kalau nang ke bakhat ar ke khot ke ba ar bu kundai la da pin pule ke Bible ke kren shai ke ong ini ke tien ke ong u eu ta u nong lu te u ba mot ban lu te ya ke ye u bam khom shi wa yo ba khlaim bat un salute ki eki e baro ba dan tu ke ye kani ke tien ke mot yu bitep bau pau de nong ya lam u de ba khlaim u de nong pendap u nong pen yang ni ke tu ke ye man nga kwang anong fia ni ke Paul pide bin slot ho ba pau de nong pendap u nong pen biang ke tu ye de ba khlaim u ba ba ku pa de ba khlaim u shakri u play u eat u play u yang ngani thu pi u sa da no long ge yang sa ko bo ting dum kam la pet ba ki yang ge ba ku pa yang shisha ban shakri u try ba ban ya ke lenti ge ba dei ba la ke yang bro ko ke submit upon leadership ko jong ku pa pin yo i ge ta ge yang gan dei ka ba job ke ne ge yang ge ba ki khon ki dum pa shi ge le ran ke yang ge dum pa shi ge jing klumar an rai bon sien pi yo i ba dan ki yang ge sam ke ba ku pa u klem le ko ku pa ba hang ta ka poi ke jing klumana ta daw bang wan ra ban hikai pi ke e ka long ying long sem nga kwa nga da pen shai ba ka long ying long sem ke kan thop yu pa ye ke me ba di ki ko ba ngan pen isu so ifi ke ni ke po na ke ni ke ban pi pule na ke ni kita siti shi gap sas na busan na pi pule na ke khat ga bar pulai ga ong na ba utunga long khli jong ga tunga utunga long khli nga da kwa ai ga ta tien ba pi de ban su tho ba utunga de khli If you puli hadu khat ke bar fusan gong kumba ka ta balang ka pena po ila di kris kum taru ki kin tegen le ki tinga jong ki ke bro mo wang ki shinrang to iet ila ki tinga ko mo kris la iet ga balang mo la ti no ila di nam ta jong ka fi ukpa ngayo I dan ki briu ni sni ba ang be nga re urang ba briu ngade shinrang ka daw de bini ko ngo be nga be pendem don le ba pat ka bu ai ka tang lang kren be u de ukpa nang ta khlem ka mai kham ka ji Jong stia yeng spen biang ka kan thai teng teng dan ki yeng ki bangayo I kum taru teng teng pidang ak pa pa nga kwangan kren kham khore ni ha ga ni ga Bible ka hikai bo ku pau de no panda Abraham de bodon la jong ka jingker khu de priu bi ai rap riang bo trei bu ta bo de priu bodon spa don po na ma de priu bo ko ngu yu play kwangan peni fi ga ni ga por kalong ke ga kraw la do ku pau yeng but ke yiem ke dege beton ku pa ngala pen shai few day was so tho ek dege ik dia but ngan pen shai ju ifi snga ba hai gane na mal ngan keren tang i gane na long ifi ke yiem sam ke kan thop yu ku pa kan thop yu ke me bari gi khon ngan pen shai ke me kan dia ngan pen i ke me na pi puli na ga Bible ke kitab proverb nong ba khat sa khat pen gong gong ka kan thei ga start ka tay la ga jong ka yeng re ga bet ka let no e ka na lo ki jong ki ti ka ba mut ba ga kan thei ga de ga nong tay nga apply ga ni ka tien jong play ba nga khlem yo I ba ga Bible ga ni kai ba ku pa de nong tay re ga pen I pen ban ba de tang u blay ba tay ga yeng ga sam ji pa ar bu nyo pi puli ga khat pen gong gong u blay tay ga yeng Mereka kitab proverb lang ko khat sa ko khat ko bin kong kong ka kan thei ka tei ga ye ka khlem tho hang no ang no ro bo ku pau tei ga ye bar ha ba per khat e ta nga yo e we ga jing shai pleng ga dei shi sha na ma pinda puli na ga Bible ka kan thei ga dei ga ba tei ga ye ha ba ong tei ga ye ga mo le ba ga shna ye shna building em ha ba ong tei ga ye ga mo ka tei ye ga jing dei ye sa ka pen biang ga jing dei ga jong pa ka pen biang ga jing dei ba ki khon ka nangi ga ban tei ga jing dei ba ki khon ba ki ti ba ka nom mi ka kan rom ga kan ram ka dan teng teng ga jing ba mis thu jing man re ka kme ga yang a pedeng ban wan ra ga jing dei ba ka persang ga ban pen yang ga yang da ga jing start ka bo bleu ai ka dei ka kme ga ba le ye ga ta ga kam ba nga kwa nga nong fi ga ko por sa ba kat ko mu ne ga tien ga jong play ba nga kran ye ga kan thei ka kme nga kwa ba pin tip ba kum ka kan thei ka ba ngai nga kran ni kan thei ka ba ngai pin puli na ga Bible aba ga Bible ko ang ka kan thei ga start ka thei la ga ye ka wei ka ba ki ba ngai ki de ban tip kum ki kime kum ka kan thei kum no fi thei ga ye ning kong e de ka jing duai ka jing duai ga de ka wei na ka pa pidon e ka la e ka pa pin la ban
tei la jong ka yeng dan la we pa bor ka krawan tei ka yeng light na ka jing tuai ka jong ka keme ngala mat e ne la ka jong ka jing em ka yeng ka sam yo I ba ka kan tei ka dei shisha ka ba tei ka yeng ban nga kwa aga ni ka por ban pan I fi nang ni na ka tin ka jong blai ba lei ka bible kong ka kan tei ka tei ka yeng ngalap de ka kitab proverb hi baga kan thai ga dai shisha ka batai ga ye tongan pule fi nagani lesingan pule kham jrong ne namar kane ga dai ga ba mi don kam mani tip lut baro pe ka ong komne kita proverb unang ka life away the people do khat ba ship hope ter ka don nadu ship hope ka don ship hope to li khat way to li khat tangani pule ni khat way to li khat ka ong komne ka kan thai ka ong ya ka brio ko ba ha u e bala ban sham nabaga dor jong ka kham kor shibon ya ki rubi ka mod igi maulan nai ka do not utunga jong ka shania ka ti un om ker do jing men toy ka le bha yu om ka ba sniu bro ki sni ga jing im jong ka wat yu nyu lang brot ukun phat ba ka trei man sngo ba da la ki kti ka long kum ki ling khayi ka wala me la ga jing bam na shi jingai ka khit ya aru ba dang me ba ka a jing bam mi ba ying ba ka kam jong ki halagi shakri kan thai ka perkhat ya ga lingkha ga thiet ka da so ki kti jong ka thung ya ga prisa wan ka panpo ila ga singkai da ga bor ga penlong klan ya lagi sankti ka yo I ba ga jing khayi jong ka min ka ba min toy ka sharak jong ka kam julip min me ka bu ila ki kti yo ding klan ksai ba kti jong ka ki bat yo ding ter ksai ka ple ila ki kti ga ba duk shisha ga kner ila ki kti ha ga ba kerdo kam shepting naga yor shapang lagi bayeng na bala ki bayeng na ba ye ki bayeng jongka baro la penkup dagi jan sau sing yang ka thau hala di ki sing kli bala su sing ting ki jan kup jan sem jongka ki long linen bani bagi jan sau betho yo tengah jongka la itu agi kedap abo shong apdeng ki temen besan jonggeri ka thau ki jan linen baga di ki ka ai ki jing panpo au nong kai ka bor bat ka buram jongka jongki long ka jan kup jongka bat ka khi ya ka bor ka ban sawan ka angela ka sintora ka jing start ka an ka jingle subun ka hau thule jongka ka khmi bai ka lenti jongki bai yeng jongka bat kam ju bam yu kupu ka jing alhya ki khon jongka ki yang ki khot eka ka besuk utunga jongka ru ubat utunga jongka ru bat u ya ro eka u doong sibun ki kin thai gile ban re pha pala palat iki baro ka jing itanat kalong ka jing shukor ka jing babri ko long ka bathala hare ka kin thai ka bashakte ni trai ka ta ka ban yo iro ai ha ka no so ki kti jongka bat ai ki kam jongka kiniro yaka haki khirda fi puli gini ki khat wait li git khot lesingan kali fi gini ko por pis ngau ya ha bahag rukom jongi ki khasi bangi ong ka kin thai ka dei ka ba shibor bat bo shinrang de ba khat ar bor manubali ai u ta khat ar bor bat manubali khati ta kin thai shibor na pi puli gani lanong ba life way na do khat ba shipho ba la puli fi mtana do khat ba life way fi lap hang ni ba ka kin thai ka dei ba climb bor ka kin thai ka dei ba khamla ban le shibon ki ai kat hadu ba rang ba bri usushong bat upek ya ka uyo I ya ka jing trei jong ka ba ka krau shisha uyo I ya ka ba ka dei shisha ka brio ka ba da kat ka brio ba dei na ka ta ka daw nga kwa ya figi long ka me nga kwa ya figi kin thai brio ki ba ngai ba phin puli ka ni ka kita proverb nong ka ba lai po wei ka da khat na do ka ba shi pao la da phin shi puli tang ka ni ka la pin sha ya fi ba phin sngo tho ka e ka kamram jong phi kum ka me kum ki ba ngai ngam da dan kam mga mga na pinshay fi kum no pidle hre ladanga nga kren mga nang ni pim dai ki besibor kan mam dai pidan ki besibor hat ka bible ka kren shay paul kren ong ka kan thai ki ka khiu ko betlot hat kam don bor ha ga bor met jong ka kat urang ba briu hre walit klet e gani pinum la ban im ku ma im ka kan thai ka ba don bor dan rang ba ngala yo I gani la da fila ban im ko em ka thengan chipen inu sai fi matrai fila ne em ba pen pun ni khun pra khandai bnai
Pedang jong kita gejing pun kun berpinapan penbiang yang lok penbiang yang yeng sam berpinapan penbiang tray kita yeng sam nang taden dak lek kha kun wana yeng ai bun kun klem tia men met nang ta apan shong ro men tang skundit ki kun kan apan pe kan apan pun sum apan sai ke jan kan apan le lo ke jan pe ke jan la da ushin rang briu le kita ke kambar ro ngani thui pi tang sitio la rai kho la kut la yo pang ba la ban pet sna na tan here ka kan te ka don bor but what le ong ba kan te ka de ga bishi bor na ka daw nga se snut na te ne ba ka kan te ka de mdei bangan ong e kan lo ha khli yo rang ba andre kan ma wale nyo ben ka kan te ka de kan nong te kan nong krishan ni la ka jong ye na snut na te bible ba bo ble thao ya ka im uang yo adam tapi puli kitab Genesis no baar kedekhat ke bekhat pra ndau pe yo adam den bulash ndau la thau yo adam shong mat kimran pe sim gido do kha ding gi se usa marwe ulong marwe ni doni rem shong marwe si kren ma sing ma dingem kren mo ya chineng shiro u blay wang ma pe you know adam ngayo iba umla le e marwe na ka daw tong ini thau no ia ke brio ke ban na ka benta jo ban ngai sai snut na ti ne ba ha ba bleu thau ia ke im usaina wa adam ban na man usaina brio ban na ka daw sa ka ke brio ban na ha ba bleu plan man thau ia ke im na ka benta wa adam uda ong tong ini thau ia ke brio na brio ka ban nong sumar ka ba biang ang snut na ti ke tien kan nong sumar ka ba biang dapat pai kita ketien kedai nong sumar ke babiang tapi puli ni kita proverb kalau nong ke ba life away ketu bang puli mentana du shipau du life away kedai shisha ke ba blai wang ke kentai kedai nong sumar ke babiang ke sumar mdai tang yu tengah jongkan de ke sumar ke penbiang ya ke yeng Desember ke wei bagi kon ki keti kedai ban biang dot baro haba ke don ke keme ke bestat ke ba penbiang la ke jong ke yeng ngayo i fi ki kime ki ba shisha ki dan ngala yo i wat aga jing shakri ki janga ngayo i ki dan ki long kime ki ba dai shisha ki long kime ki ba snot ho kum no i ka ban wan ra i ka ne ki jing long ki ba long caring ki ba la ban sumar ki ba la ban pet ye ki yeng sem ki ba IT la de ki bam per khat tang ye la den re ki ba per khat na ka ban ta ulok per khat na ka ban ta ka yeng sem de ki khon ki ta ki brio ki ba nget ki ba shisha ki ba nang ban ya lam ya la ka jong ka yeng ka nong rem jong ka jing shak te yo try but nga kwa ngan pen e fi khindiat ga ga por ba kat kum ga ga bible oi ke kum thei ga ga ba ka dan kat tu gi jinglong kat kum ga tu ga ba pule fi ne kitab proverb the pe ba I kum ba kala dan kam ga kum thei ba kan kala long ka bi rin kat bor ba rang ba re nga kwa nga long fi ga ga por kat kum ga ga bible ka hikai ngi wa so por hikai ngi ba ka kum thei tong ne pule khindiat ga ne na ga ga bible ka kum thei ong ga bible ka nong ga san jong ga siti shi ga ba sas ka khat ga ba ar ong de ki kan thei pen ko ngo ila de ki tanga la ki jong hi kumba how try ka kren je bang kan thei ba ga de ban pen ko ngo na pi puli yang ni apo ka khar bar sau ko ong kumba ka ta ka balang ka pen hapo ila de kris kum tar ki kan thei ken le ka wan se ka tien pen hapo ka kren je bang ka submission mada pi puli yang ni rum bin lap na ka khat ka ba life fulai ka ong no pen ban phiru barok mar wai tu ie la ga jong ka tinga ko ba la di hi bat ka ta ga tinga ru tu kan tieng buram melo tinga like ligi ni ki tien mo asu pol wan ra pen ko ngo pen hapo bat tieng buram kani ga dai ga ba ka ba nga kwa nga nong fi tung ni o ie ga ni ha ga jingi dai ga jingi ie nga sam Tapi snot ho ye ne kom ke ken thai kom ke keme ke badan yeng la finang ye ke ban pen ko ngo ban pen ha po ba finang ye ban ting buram ye lo jong lok ba finio i ke jing shania ba finio I ru ye ke wai ba blai un kur khu ye ke long yeng long sam ke jofi na ma fitip ila ke jong ke Kamram u bidai ban ne kom ki bangai mangamio sibun ke por bangan peni fi ke ne ke por ngan peni fi abang kren ne ke long yeng long sam ke kren ni ku pai ke keme ba de ki khon ngala peni fi wei kupang ngala peni fi ke ege keme but kendiat hai ni pori banga yo sau san minute ngan peni fi ke ege khon kat kum go bible ga sam go bishis pa ar bunyo na ga khat go balai ha ga kren ki khon go ong ki khon ki long go jingyo kenti ga jong try
Snot ikata phi ki kme ki pa tip bagi khon jong phi ki dei ru ka jing yo kan ti jong tram dei tang ki jong phi kan pen suk di fi la da finang ban tip ikata bagi khon ki dei ki heritage on the Bible ka jing yo kan ti ki jong trai nai bat dia ni haladi nang ban ayo trairu nama gide ke jingyo kan ti ke jong trai wal let kit clear palat mo fi hadu tau pot mo fi kini no e ke jingyo kan ti ke jong play if you don't come and shim me ke jingkit clear lagi khon man kai man saman pajam man lam man pendap ndrei fi de vin tip ene tin wat let weng ke ni bagi khon ki dei ke jingyo kan ti ke jong trai sngap an pen e pi ki khon na fi pulin nang ni na ka kitab Genesis ke nang ko balai pulai na ka khat ko saw ba ko san haba u Jacob u le che ke yeng ko jong weso bara ba weso ku li u Jacob ki ai kine u Jacob u jubab yo weso wang kine ki de ke jingle sbun ko jong trai la ne ki we kin tien kine ki khon jonga ki de ke jing ai snow ba ko jong play na kwa ba phin tip ke ta ba ki khon ki de ke jing ai snow ba ki jong play But if you puli na ke kita proverb ke nang ke bakhat nyo na ke khat ke henrio ke hikai be ki khon ki dei ke buram me ki keme ki pa ke de ke buram me ki bala temen ke pansniat ya ki bala khamno ke men kita ke de ke kodor palat ki khon ni ke pateng ke joki ban ke kwa nang ke fi ke de ke por kat kum na ke kitab sam ke nang ke besispa alpo pra ke kren ya galong yen bro awe ke jing sisa ka tu sam ke besis pa ar pupra kalong ke bekren na snut nat ba kani ke sam besis pa ar pupra ro kawan chnehi ha ka bang pen i manga ye fi mentan ba ke babu ke kren ku pa ye ke keme ki kon ke khlem kren ni no ro pe ko on ke sam besis pa ar pupra ko sup we baro be shep tin tra u ya haki lenti jo na ba men yo ba me ke jimina ki ti me men long sup ba ka nang ba hai me kani ke kren ni ku pa But ndaga balai get khot wa no ka tnga jo me ka long kum ki ding wa ni ba sei so ag jaka ge ba kham po ga yeng jo me ki khon jo me kum ki ding olep ki balung bro so dong ka mi jo me ha khmi kum no kum ni an kr khu yo brio bu shep ting yo tra fi ge kran ni ge yeng ka bala kr khu do tra ge de ka ba don ku pa bu ba tip yo play ka ba don ge tnga ka balong kum ding wa ni ba sei so ag jaka ge ba kham po ga yeng ka ba don ki khon ki balong ki ding olep ki balung na kwa bangan pani ye gani ni ko por bala da fi ki khon pi tep ina de ba fi de ki ba ko do fi de ke jing ai ki ba no play na kwa ba fin tep kat kum na gani ka bible ha ba ka tin ke jong play ke kran da fi puli ke shiti shi ke absas kala nang ko ba hindri ru khat ke ba ning kong do ba lai ka kran bangi dei ya ka ban ko ngu ya ki kme ki pa ka kran ha ke shiti ke jong ki hebrew no ko ba khat ar khat ko ba khandai ka kran bangi dei ban buram ya ki kme ki pa tien pareng penan kam le tien ana hadu kan no ba pide ban buram tapi puli nang ne na tien ke jong play fin lap ba ka badu ke hikai ngi ki khon bangi de ban ko ngo ngi de ban buram ngi de ban snow tho ya la ke jong ke jaka go bangi dan mat nga kwa kan pen i ke ni khlang ba fin snow tho ba kanum klumar ke yeng jong pi ngayo i ki yeng di sam ki klumar bale na ma kim tip le de we ku pa ke keme ba pinda puli nang ni na nang na ga shiti ke jong putras ke banin kong kala nang ko besan pe ke tien ke jong play ko ang ke khat ke besan ngan puli ko ang kum jo phi ki samla tu ko ngo i ke bal kham te men kamon phi ki khon phi haban ko ngo i ki keme ki pa ki bal kham rang ba kham te men phi haban buram ki respect phi haban bandan ke jing snow buram la ke jong ki keme ki nang ta de na pen i fi kin dia te ne ge khat choi ge ban pen kun ke ta de la pen puli na ka shiti ge jong wap su pol ka bu tho ge shiti ge jong timothy ge ben kong la pen puli na ge nang ge san fin lap ha ge khat ge sa wang henry la daw ka no ge riu kun te ge don ki khon ki siu tu ki nang ning kong man pen i ge jing riu play la ge yeng la ge jong hi ba ban siu ki liang la ki kime ki pa na ba ge ne ge lang ba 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 priang ngon khmat jong play fi gani de bukran chipang ta jing sumar yala ge jong ki kimi ki pa ka on ka don la ka don no go riu take ban ki khona ni siu to ai ki nang ning ko man pani ge jing riu play hala ka jong ka yeng ka kran ge bangai bat ban siu ki liang la ki kimi ki pa na ma gani long ba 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 ka pudi ngon khmat jong play ka ba kran ba pinum nyo pa ni ki kimi ki pa din be la temmen ndai ba pin siu ki liang haba on siu ki liang ka bon pi de pinu i ban do dang khlong ki kimi ki pa ki la invest ki la ai lot a pi bar ka ge jing em bar ka jing dan jing em ki la ai pi ge
jing sumar kila pet pi ke yo ka kat kila pet pi pinang ban start kila pet pi ke jing lamun sem kila le kita di ki me ki pa ki bedai but adien be kila temmen be pinum dai ban I no ki ben nyau ben ki re be pinang ban siu ki liang ki da ka be pi sumar ki man pet ki ke jing lam temmen ke jong ki ta ka dai ke kedan ke jong ki kon ban nga kwa man ta singi ban pe I fi ke ni ke por habang keren ni ke ni ngan pen kot de ni ke ti snap habang keren ni ke ia ke Bynta la ni ke Kamram Jong ke long ying long sam fi ingala da pen shai ba ke long ying long sam ke thup u pa ke me ke kon ban ngala pen I ke Kamram ke jong ke me ke jong pa ke jong ki kon o pau tip la jong ke Bynta ke me ke tip la jong ke Bynta ki khon ki ben tip la jong ke Bynta here ke problem la ni ke jing ke bangi ke ndu menta ke dei ba o pa teng teng ule kum ke me ke le kum pa ba ki khon ki le kum ki me ki pa ki long kum ki khon dei na ka ta dau la pi duai kat no ro pinum position no kitab sam lo khat we khot balai ko la pi pendu no ki nong rim ki bo bleu la bo pinda hok ru pin le ayu ngayo idan ki brio ki shakriu play ki bade yat bet ki bade shakriu try hari ki pen ken ni ki nomre kan thai ka hukum yu kupau le the cha nga sa sngo dom ye ne na le yen ki brio kupau le the cha ba ki me ki shong ba ki nong wan kai ba kupau ra la ka tribu le ai shai ki brio shi sen le ko ki yen alap kum ta ba ba ngai thu khana ba kupau o nga shong kan yan mo ba ni ki me nga opin ne jino ngan the shai pi gen ba ki me ki shong ka tawa ki jat kamera shong kai ngani tu pin da wan ra ai ka sha po tri ba wan ra nga ngam sngo kwa du wairu ngam sngo kwa du wairu na mga tip ba ta kam dai mde ba ka kemi kan song tawa ka jat ba kan phatiu sha ku pa nam ta gi nong wan kai nga khwa ba nong fi teng teng ngam nyu ben ngam isi da ka kemi isi tu ku pa namo tu ku pa tip le di bu ku pa le kan thei ba kan thei ka le shin rang ba piniu I ha gi ni sni ka khulumar ka long long sam de bangim tip ka kemi ka hukum ku pa ting yap ki kemi nang ta de ki khon gi pin ya ki kemi ka pa na ki wan ki khon yin kemi ka pa ne thia ne dam nam ki ting li ki khon wan yin pen khulumar gi ti tar pan pisa dawa ba lam ai sho kemi ka pa na khwa ngani thui pi ha ka ba kum ka no ka long yin pi long ba nga dwai men de sni ba pin bet ye wat la ka wala na ka mongro nga kwa ba pin tip ye ne ka jing shi sha ba ku pa de ku pa ka kemi kemi khon ki khon u play la bo bet ye ka ta la da pi de ki khon nga kwa pin ko ngo compare la fi de ki ba don ker dan la fi de ki ba bok pertega buram pi compare pi real spa ne compare pi don ka jingnang jing start ka bakat no pi haban tep la jong ka benta pi de ki khon ki me ki par pi de bin tep la de pi de ki kum no pi de ku pa la pi nong kum no pi de ki khon ba pi de ban ko ngo e ka bo blay kuran nang ni ki tien ki jong blay o ku pa de ban le kum ku pa ki me ki khon ki de ban le kum ki khon ba nga kren ni yangi ki bangi de ban buat e ka ba tien ki jong blay ko ba Ngeit ni ki jing kren kan ya rap di finang ni shikmat ba vini wa ka ba dan buram ka yeng ka ba itanan la fi bot bet ye ka jing bo bet ka choklat tangin ni tuai ka ngai ngu ime kin tuai na ma ni ka por ka ba kodor palat snongu ime ba ngala ban hikai ni ka jing hikai kat tu kan ni bat ngada Ngeit ro blai nang ni shikmat nganang la ye ka bangan pen I ni ka tian ha ka ba shibon ba ki yeng ki sam kinyo biang ia ka jing ker khu jame na ma malong play ubadan ka jing bu bet ka order menom ker khu ha ga jaka ka balong disorder ha ga jaka ka ba klumar ban men ker khu tang ha ga jaka ka balong in order ka badan runti ki kuma mela bu bet ban nga tukai ba kini ki kme ki pa ki khon ki ti kin wan biang shakita ka jaka ka ba me bu ba kini wa ka yeng ka ba yalong ka wai ha ga bo satan unum dan bor Henry Bamaki kini tan bor ban tuai ban wan khmat ke jame ha ke keteng ke dong chi sumi tuai amen ko bleng ko khui fi ko bleng